Oh, bhai. Oi, hello, Melut. Welcome to my stream. Oi, jingkloi Melut te. Ish, you are my big fan, bro. ML, oi, Sir Bah Wan Nongrum. Welcome to my stream. Hello, nga dang don mo peit shuh le stream la slem. La katno snem la jia, la jan shi snem. Udi, la jan shi snem la jia, mel kam on stream shuh la wai. Welcome back, welcome, welcome, Sir Bah Wan Nongrum. Welcome to my stream. Hey, bro, ïa lang no. Hey, bro, ïoh lang ne kumno? Phi mut ong ta ne bhai? Yes, yes. Ïoh beit, hoi. Ïoh ban lehkai, ïoh ban lehkai. It's been a long time, Melut. Looks guy, so kami is back. Looks guy, Liza. Add your ID, 954. Hey, bro, phi hap join ma phi, ngan peit kita ki legend ki long kumno ki lehkai mynta. Ngam nang ban jied ïa no. Join password no, phi lah ban join password. Phi lah ne ban join password. Lah ne me. ML is back. Ba shisha Lyngdoh. Look at the gas. Phi sia comedy palat le, shar le phi. Welcome back, welcome back. La shi snem la jia dei, naduh 2025 le, la wai la jia mel. Nga dang mut don shuh wan peit stream tang wai, i dang don. Animus, welcome to my stream. Hello, hello gas, hello boss ne, hello gas ne phi mut ban ong. Ni bhai. Eh, phi lah em ban join wan, phi lah em ban join password, ngan peit lehkai wan biah swat mo. Ngan peit wan lehkai wan biah swat, ngan peit mano kita kiba kham legend mynta. 2026 nga kham ïohi shuh ba la slem, nga kham ïohi shuh kita ki legend. Ne phi dang don ne ïoh lehse mo. Ïoh lehse, ïoh lehse, ïoh lehse ki pat mih pyrthei ne kumno ne ngam tip. Shano jia bro, don, don. Mut ong lol, he? Mut ong ha lol gas hi. Kumno ngam sngewthuh le phi comment phi de. To nga ruh em ba sa oi tata. Hello Mel, shaei phi, I miss you. Ei Alfred Khathang, I miss you too, bro. Miss you too. Okay, tang ngan shna noh ka room mo, ngan pynslem mo. Ei wan join ngi ba kham kham kloi ban join mo, ngan shna beit da ka wan ïaswan. Nang nang shu ne shna room ruh. Nang nang shu ne shna room ruh, dang nang ïa try. Hello Mel, shaei phi ja. Ai, nang shu le shna room ruh, nam ta. Em nang shu le shna room ruh. Wan ïaswan dei, spec marwei nangta, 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 nangta. Nangta, dang long kumjuh try dei. Dang long kumjuh le headshot, nangta. Nangta, nangta dei. Nangta, nangta, tang shotgun beit mo lehkai mo, ym shah lehkai, ym shah kiwei ki gun, tang shotgun beit lehkai. Hello Mel tama, hello Philly Nongdoh tama. M2K Gaming kyrteng nga, M2 Gaming, M2K, M2K, okay to la online slem ruh. Eh, dang mynta, dang mynta hi nga dang online, dang mynta hi nga dang mut don shuh le ba peit ruh iwei ruh. Tang ba dang don la shi snem la jia te le ML ruh. Nga dang don shuh le ba wan ban peit. Hihi. Okay, okay, okay. Shaei shotgun le, shaei shotgun. Shaei gloo wall, shaei shotgun. Shaei tu gloo wall, shaei tu shotgun le, em ïohi le. Stephen King, Stephen King ne jacket no phi sngew ong phi ong le. Ap mo eh, phi sia kham nop like chet le, phi sia ym shah le phi. Dei na guys, dei na guys, like sa guys ka stream. Like ka stream ruh wah. Tu tem long re, like ka stream ruh, kitu bym pat like. Shah re phi sia te. Ih, kriat, thanda, thanda, kum ong dkhar. Thanda, thanda, nga dep le brother. Okay, to, khublei shibun. Password kumno bro? Amo Liza, me, I don't know how are you doing? Liza, dang leh ïa u. Oh my Liza. Shu, shu, ka round ai bit san mo. Round ai bit san. Hello boss, hello Raplang, welcome to my stream, bro. Welcome, welcome. Like thar thar se paralok. Nai ïa kham nap like pla de kum ong ine ba tei bok mo, tei bok, tei bok mau nai. Eh, join password mo, ap ngan sa ai password. Ap, wait, wait, wait. Wait a minute, ngan ai password. Wait, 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 wait. Hello bro, shano ja? Yes, hooid, ka ja bun kam plat te dus. Ta ka daw mynta te nga la wan ban ïoh stream bad phi sia. La ïoh ban ïarkhie biang bad ma phi sia mo. Okay ta. Eh, ja shano ja lang, hooid kin la shi snem dei. La shi snem la ja me le. Nga dang mut don shuh le wan peit stream tang ba dang don le. Kumne te dang sngain le dei. ID dei, amo ngan sa ai password. ID dei 39393939. Eh, join password mo dus. Join password sngew er mo. 3915. 9494 94 94 58 58 58 he. 57 dei. Hooid, 39159457. Password, ap, Thoh lypa tu ID ngan ai password ma. Thoh lypa tu ID ngan ai password. Kloi, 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 kloi. Yes, kumne te hooid kein. 24 ka view, 23 like. Yes, tang iwei pat don re ba like. Liza nga tharai pat like re. Dei ne em Liza? I Liza pat like re nga tharai. Oi, shala kan i Liza le. I, you can watch the stream on the stream. Hello bro, shano phi jah? Hooid kein nga bun kam le. Ayu Real Bahdeng. To ling. Ha, password iwei ar, password. Ei, Stephen King, mano ine Stephen? Stephen King, i jingnang join password ine te. Password iwei ar ma dos. Iwei ar password. Iwei ar password. Nga khmat ine peit i la nang join password. Chi shalak te. Kumno ïohi i la ba thoh password nga. Ap le, ap le dos, ni. Ap mo dos. Kloi le thoh password ni dei. Okay, to ap mo ngan pin khyndiat, ap tok ngan pin. 1 minit, 1 minit, 3 9 1 5. Nga klet le ban pin ruh, 3 9 1 5, 1 5, 1 5, 9 4. 9 4, 9 4, 5 8 7. Password dei, password dei. 12. Yes, ap mo ngan pin ma. Shalak ai ni le, la lyndet le password jong nga kumno mynta. La lyndet le password. Steven Hing, Steven Hing vs Jerry. Okay, let's go. Ine peit ba man kyrwit. He, glue wall nga ai kumno mynta le mane. La klet le nga. He, la biang na kumno ne, la biang la tharai dei. Chalo, chalo. Ine peit nyngkong ïa i, ïa i mynta. I Jerry lane i Steven, Steven i uk riat la. I'll outrun my fate to outlast the game. He, ka kren kumno mynta le. He, kumno mynta ka kren le, ngam sngewthuh le. Ka la kren mynta sa mynta kane ka Free Fire. Comment, comment, kitu ba don ha stream. Eh, phi ïa jah jar, kumno mynta jah jar le. He, ym don glue wall ne dos. He, ym don glue wall ne. Kya? Ym don glue wall. Oh, don. Ei, nga dang mut ym don glue wall le. La ting la shipang ïa mut ym don glue wall le. I, ni bhai ni. La shu movement ini. Ba use karakter kynthei. Oh, kumta me lut. Wei tei, balei tei, Jerry ym long net. Ani bapli ym long net, ni ba Jerry ym long net. La wai, la shah khrut da ka chik shibit. Ani la shah khrut. He? He? Ah, sok khmau ap, la sok khmau ap. Nga la bakla le, ngam ïohi le tang ïohi ruh. Chi, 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 la wai. Ngam ïohi le tang HP ruh. HP skill. Nangta, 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 nangta. Eh, kumtu tem style re. La wai, la wai. La wai. Kumno mynta bud lang man tan sting ruh. Tu kein, nangta, nangta. Nang don tu, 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 tu. Shai, shai dang jah ruh, la biang tu dei tharai. Nga pynjah te leh kitu, kitu ruh ta ka daw. Chalo. Bas long at gil ïa nga, long, long beit long. I mean, you are right, yes. Nga Spirit, nga Spirit ML kwah. Okay, Spirit, Spirit, phi ai kyrteng Spirit. Blame you on stream. He, on stream. On stream. Blei, eh, ba bun kam te ba hai, mynta la don stream, mynta la wan beit ba ma stream. Juk slide dos. Shai shi Jerry ja, ani bapli ym long net, ani, are bhai. Are bhai, balei tu ym long net. He, ne? Ne action ne, acting ne le. Acting ni ni bhai. Shibit sawar bad bud, bad bud. Acting ni ni bhai. Kumno ne? La wai kumtu tem style le. Wah, first game, first match. La long kumtu te le. La wai. Hello, ai lang mo, ha, join password mo, dos tei password la buh hangtei, te ID la buh hangtei mo, join password, dum dam, dum dam. ID, ai ID phi bos, ID jong kaei rap lang Mawlong. Rap Mawlong, ID jong kaei. ID jong kaei. Ne Jerry all, ui, ui, acting te ni bhai, nga la ong nga phi acting, la acting te ni bhai mane, la sei power shibit Jerry mo, ngi tek kai gameplay jong Jerry. Ui, mane la offline, ui, prang te, prang te ni bhai, nga try, prang ne, kumno ne. Ïa dei ba prang bad ne kumno. Prang te ni bro ngi. Kelas, shu skill i pa Jerry, just a little bit of spirit. Oh, phi ai kyrteng kumta ne kumno. Prang sha ne kumno ne bhai. Come on, come on, come on, Jerry, ta. Kret da. U IDFF. Oh, ID game jong nga phi mut ong. ID jong nga phi mut ong. Ka long, shah prang kylla leh ne bhai la, wai, shah prang kylla leh ha kane ka chicks leh la, wai. La shah prang kylla leh, ML Byrdaw, how strong, oh, how strong. Zenboy Gaming, welcome to my stream, Zenboy. Oh, Zen Boy, hi boss. Kumno gameplay jong Zen Boy? What about your gameplay, my Zen Boy, bro? Hi boss. Sasi, sasi. Phi ïa comment kumno leh phi sia leh. Haduh ngam lah shuh ban peit phang ban pule comment jong phi sia ruh. Uhu. Kumba noh jiri lah wai, shah prang kylla man leh phi leh. I want to play a game with you. Zen Boy, Zen Boy. Long kumno gameplay, long kumno gameplay mynta, long kumno. Nga sngew la thied phone thymmai ne em ne Zen Boy. Oh, headshot, boom. Oh, la come back, la come back jiri. Add me boss, I'm 20, please. I'm 20. Leh kumno nga phah join sha da password leh dos, leh kumno tu. Leh kumno tu dos. Kiba kham legend mat kin mih kumno, mano ba kham legend phi tip, mano ba kham legend. Em, the same phone. Nga ngut la thied phone thymmai nga sngew phi ong mo, sngew ba la thied iPhone ne kumno tu, iPhone 16 ne kumno tu, Zen Boy. Zen Boy la thied iPhone 16 ne kumno tu. Boss, send ID game phi mo. Send ID game jong nga rap Mawlong. Okay, to wait mo. Oh, to, to, to ngan ong. To, to rap Mawlong, 2572 81341. U ong stet plat ne ML le. U. Ta am ong suki suki. 2572813431. Hello boss, hello Flexi 444, welcome to my stream. Nga boss kwah, phi kwah. Okay, to hoi, to tang tip ba phi bun hi ba kwah dei. Kha legend NGS Soro ba kham pro, Anonymous dei kumta. Ki phi jam bel hoi kein nga bun kam plat phi to hai ta ka daw. Mano ba la kham legend tang ngan phi phi sia ngam tip. Ngam tip la mano ba kham legend mynta. Atu boss. Em phi hap join password te dos mynta. Shiphang ngan sa ai lehkai lada i lehse don kiba kham legend mo. I have a room, I have a room. Kumno mynta phi don ne se. Ayo idi phi se please. Soi kin tu nga la ong mane te ML la set khmut ne la set khmut la set ka khmut. Ha ka khmut ka set beit. Khmut jong ML ka set beit. Give the same, give the same room. Utu ID tu nga la buh te dos. Utu ID tu nga la buh. La khrui ne Steven la, la khrui ne Steven, ne jiri la shah prang kylla. Wan dei kham legend khyndiat. Mano ba kham legend, batai ïa nga, dum dam, dum dam. Boss, I am friend, I'm send you ne, I'm friend you ne, ngam sngewthuh leh bro. Ni phi te English te phareng leh. Password the same or what? Yes, password hoi, same. Te wei ar password. ML, I miss you. Real Daman, I miss you too, bro. Miss you too, bro. Te password 12 te, te ID te 39159458, password dei 12. Ju u ID ju, password ju ma. Ui, ni bat net shang shphang ne ngam tip shuh leh ini bhai. Kumne te em style first game first match la long kumne te dos. Te dos sa ma nga la sa khrai te leh dos ban peit hangne phi. Oi la long dei ne kumno ne. Bat net dei bun kam ne ni bhai mlap lehkai bha ne kumno ne. Kham legend ML Sokmi, Sokmi leh mynta ayo tu. Uno ta ML Sokmi, uno ta. Uno ta. Oh, red number na jngai. Oh, bana dei hajan la leit. I'm looking forward to hearing from you, brother. Okay, ta ta, Amazon boy. Amazon boy, boys, boss, I'm friend you. Ngam sngewthuh leh phi ong today punishment sitting. Ni. U ID jong nga bro phi dong. Em shim sha te ID jong ayu jong ka room. Lehkai tu te ID jong ka room. Oh, le join tu te ID jong ka room. Kut password 12 kali, thoh lypa te ID jong tu. Kut nya khun ba ine i. U la wan u yong. He, u yong. U yong. Eh, kumno mynta? Okay, to ngin peit gameplay jong u yong. Let's go. I am going to friend you. To. Thai leh bisi comic plat leh. Free Fire India. La jynjar sa ma nga ruh ban pule phareng. Less chatter, more cheddar. Ngan peit itu ban thymmai leh mo long no gameplay jong ine. U Adam. Da Adam Sudan ira ine. U kret la. Zen boy, dan Zen boy. U password dei ju ma bu. Ju password. Ju ID ba password. Thoh u ID dat. That in add friend ngam sngewthuh leh. U bong. Balei leh player ki long kumne katba lehkai stream ta ka sngi. He? Une ruh ba ïeng kajuh. Balei kumta? La wai. First doom. Add friend to me, he? Is this attack from ML? Ta leh phi sien attack phareng than re jynjar sa nga ba pule na ruh bym leit skul leh. Jynjar sa nga ruh ba pule leh phi sien leh. Koi wan lehkai iwei ruh kajuh, wan lehkai iwei ruh kajuh, shi ïeng hajuh kumtu te la wai. Tip mon leh kumno. Oh, la lehkai u ïong ma. U ïong u la lehkai. Koi kret Senboi, kret nem stu la pong shane kret ba leh Senboi. Very, very thanda. I'm offline again. Thait da phi sien leh, ani phi sien nga thait da phi kren ka i ngam sngewthuh, ngam sngewthuh leh. Take my friend boss. Okay. Kato. Mano kren, mano kren. Oh, ïong, oh, ïong, la shu power, la shu power, la comeback ïong. Mano ba kren English sha bang, sha bang, sha bang, ai kren Khasi ngam sngewthuh leh. Mano ba kren English, English is sha bang kren Khasi la wai ngam sngewthuh leh. Ïong kumno leh te YouTuber does not know to speak English. Leh kumno YouTuber ba dang noob te leh, la pro kum phi te hok kai. Thait leh phi sien leh, jat leh. Shar leh phi sien comic palat. Oh di, da kai ni ïong dei leh, kai ni ïong dei. La jah slem, la jah slem bro, bro, bro. U di tek ba se bro, u phi se te, u phi te. U phi se nga thait da phi tek kam kai palat thait ngam pule shuh leh, u nga jynjar leh nga. U ïong. Oh, one bullet, one bullet no miss. Ïong, OP ïong, OP, OP. U la wan ïong legend. Tam ta kami la wan ïong legend na trai. Itu mene ki lehkai kumno te. Phareng hap nang beit da ym nang ruh tang ba la tip phareng la biang. Ani bro, that 1 vs 2 and UMP. No, no. Em bro, kani da tang 1 vs 1 mendus. UMP te em phi bro, tang shotgun beit, 1 vs 1 beit. Ngin ïa peit da phi sngew ym dap re 1 vs 1 te ngan pynkhreh 1 vs 2. Da phim sngew dap re 1, da phim sngew dap re 1 vs 1 ngan pynkhreh 1 vs 2, da phi pro kan. Da phi pro kan bro, da phi pro kan kata ngan pynkhreh 1 vs 2. Lada phim dap re 1 vs 1 dei ngan ai beit 1 vs 2. Wan join shuwa 1 vs 1. Lada phi la tough shisha dei ngan ai 1 vs 2. Lada phi la tough 1 vs 2 lei ngan ai 1 vs 4. You have a bot. To da dep is a man name. Te la biang nai kren kai shuh mo. Ngin peit sha jingte jong ïong te la biang nai kren kai shuh, ui jynjar leh. Ui kren kai ba dam el de te mo te kren. Oh bhai. Oh bhai, legend, legend, legend. Legend, legend. Legend ïong. Oh, wan wan clean ïong nga try run krit ïong mynta ka miet. Hello boss, hello Unknown FF, welcome to my stream. I la comeback ïong, la comeback ïong. One bullet no miss bro. U ïong i, u pro ne ïong he, ïong shan ne, u real ïong ne, u fake ïong ne une. Asen boy, u real ïong ne, fake ïong ne une. Dadi tu u ïong mynshuwa tu pro hale tu. Jadi fake ïong ne kumno ne. U legend ne u ïong, u wa lehkai u ïong. Da ïong ruh ïong bang jas te. U da kai leh gameplay jong ïong dei. Shei la jah ati i Steven. Steven la jah shei. Boss will take friend from me. Okay, to ngan shim to. How are you? Yes, I'm fine, Bah Denny. Oh, ïong. Oh, ïong. Oh, ïong. No, one bullet no miss, bro. OP ïong, OP, OP, OP. ML, just kidding. Yes, AKYT nga tip. I'm not sure if I'm going to be able to write. Well. Te mo, ta nga jynjar ma ba pule lang ne pat te. Give me Give me bat antu. Te la biang leh phi tia tek phareng nga jynjar leh pule ma nga. Tang kren Khasi ruh, ym lait bha kum ong noh. Kren sap phareng la jynjar. Hai, new subscriber mo bro. Okay, sa biang. Ïa, khublei shibun mo bhai ba phi la subscribe ïa ka channel jong Bah ML. Phi dang dei new subscriber, welcome to my stream and welcome to my channel. Tang ba wan pynlim noh ïa u ïong mo. Password u ID dei ju mo dos. Ai, bro, la bat net utei. La bat net utei bhai. Ym dei bha na khlieh, scope bha na khlieh. Oh, scope bha. Ooh, headshot. La bye bye. Tata gaya, Steven. Oh, wan pynlim noh ïa u ïong. Ooh. Khlem pule re message jong ML, jong nga ML. He, jol give me Anstu. Hano ta message jong Zenboy le. Hano message jong Zenboy. U ïong te ka chale u ïong dei. Wan, wan pynlim u ïong wan. Nga la ïohi mynta ka sngi fast. Snem 2006 nga la ïohi u ïong pat kai le kai. Ïohi fast. Fast, fast. Klo, password wei ar. Klo, klo, tu ID nga la pyn hangtei jrong. AK R1YT. Yes. Bad u ïong ïa kyrwit na. AK R1YT bad u ïong. ML. Who say English tang Khasi. Say order don't here to produce the word. Phareng tang Khasi, say order outside Meghalaya. Say English Khasi and English and Khalish. To, I don't know what is it. To, la biang bha Zenboy, te phareng ong, to clear ngam nang. Come on, Arwan, ngan peit sa ïong le, u da kai le u ïong, he? He, u ïong he ja le. Ja shi tu u ïong, sok mo. U ja shi tu u ïong le. He? Be tu u ïong kham wan le. Be u ïong kham poi kumto. Why are you here? Ja shi ML, everything is fine. Yes, Ronnie Nongrum. Hai. U, tu u ïong rang i bang le kim pli jong tu u ïong bling tu ja. Oh, ये क्या हुआ? Zenboy, kwah lehkai ne Zenboy. La, wai, kumno tu? Kumno ma put bak nang tu playing hana. He. Boss, take me friend no. Phi ai kyrteng kumno pat Bah Raplang. Why do you take Khasi in English? La, why playing he? Kumno tu le? Start shuwa shi ïong. Mlong le start. Peit mlong. Ym long start te dus. Ym long start shi ïong. Atu Prank CR7. Prank CR7. Okay, ta, ta. Prank amo le kumno pat la wai. Dang playing te le kumno ta hana playing le. He. Sok mo. Gaya ne thok playing le ne shi ïong ja le. Oh, tu la wan. Oh, la wan, la wan, la wan, la wan. La long. La long, la long. Chalo, chalo, kick na. Ani, am. La long te dus. La long te dus. Chalo, chalo. Ngin ïa peit gameplay jong u ïong. La wan ne mu ïong. He? Oh, la wan, la wan. Kyrduh de Adams ki gon ruh, gon sarang kum ong mano tu gon sarang. Oh, em sarang shuh re, la tip top. La tip top. La tip top. ML next, ai noh ïa nga, Zenboy. Haha, Zenboy, Zenboy. Ai lang pha ML. Ei, join friend password se. Zenboy, ngan ap ngan sa ai Zenboy. Ko slai re Zenboy, ngan sa ai Zenboy kham shipang. Ap ai Zenboy, sa join friend password mynta ap. Ap, ngan pynslai beit Zenboy ap. Haduh ap da kham legend ngan pynkynduh beit Zenboy ap. Ba kham legend pynkynduh Zenboy ap. Ooh, AK, AK R1YT. Ooh, da kai, da kai, da kai, da kai, da kai, da kai. Da kai ni bhai. Ooh, da kai ni bhai. New subscriber. Ooh, Meba 2.0, oh, 20. Welcome to my stream, Meba. Hello, Bah Mel, kumno phi long? Yes, nga khlaiñ, nga khlaiñ. Phi pat long kumno? Mel, why do you take me in? Te nai kren kai re ba nga thait. To, tik phareng ngam nang re ban pule modus, ngam nang pule phareng re, ngam tip re. Ngam tip re. U la krit R1 ne, ïa u Yong. Nga la ngut u Yong ba kham legend ne, la wan sha R1 pat. Come on Yong, come on Yong, come back Yong. Kyrwei tu R1, ai la re sa khmau la pynïoh ïa phi shraw dei. Pyndep beit u Yong, pyndep beit u Yong. Nai la re tu R1 sa khmau. Come on, come on Yong, come on Yong. How Yong, how Yong, how Yong, how Yong. I am the same ML, he? Same, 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 but different. Don't text me, ya. To ngam text re, to ngam text re. Come on, Yong, come on, come on, Yong, come back, come back, Yong. Kyrwei sa shraw, Yong. I like the gameplay, Yong, Yong. I like your gameplay, bro. U dos ngi leh bha dos, leh kap leh bha dos, ish, ai headshot shibit. Leh bha u dos. Ani, ani u dos. Kumtu te la shah riew shibit na khlieh ha u te AK R1 YT. Khlem glue wall kumtu kham ai te shibit na khlieh la riew te AK R1 YT. What ak? What ak? Ah, my lizam, my baby, ym ak re. Wah, phi te. Ak le ïu, kham ak re. Come on, come on, u Yong, come on, u Yong. Ask me if I'm strong and pretend I don't see. Ah, ni lizam ni ko. I'm going to take Khasi English with ML tip, but ak re ïoh bulu. Come on, Yong, come on. Ooh, la tu R1 le shibit ïa u Yong. Ooh, dos nga te nga dang shah ïa u Yong le. Ooh, bapro mynne le. Dei la tu R1 shibit. Come on, R1, come on. Ïa pha R1. Sngewphylla. Liza sngewphylla, balei sngewphylla? Wah, Liza te. Liza la on stream nga la sdang beit kumne te Liza jong nga. Ui, shi te. Jai jai seh my Liza. Wah, jai jai seh my Liza, my baby. Jai jai seh. Ui, shi te. Kynduh para ba eh de trai, ym lah shuh. U, haduh da rit ka zone shibit, haduh da ïap zone mynne shibit. Ha? Kynduh para ba eh de jynjar le shibit. Ïap zone le shibit. Wei ruh mih mynut, wei ruh mih mynut. La wai ne te ngam tip shuh. Ngam tip shuh. Kynduh para ba legend de. Kynduh para legend de. U la ïoh damage u Yong. Uhu. Come on, come on, come on, come on, R1, u Yong la shah damage, u Yong la shah damage, la shah damage u Yong. Para legend de le, mynut le tang ban mih ruh. Headshot. Like. Come on, Yong, come on. La ïap zone. Ish, hu, sok mo ne te la ïap zone ne tu AK R1. Kena ban ïap zone tu. Da ong. Nga la ong em nga, kynduh para legend de, tu hi long hi ïap zone beit, sok mo take in. Got a new friend he, Liza, got a new friend, sngewphylla. Balei ko kumta, phi te, phi te Liza. Don ei re, got friend, new friend ïu ko. Kynduh para legend de hi ïap zone beit kumtu. Hey, Zenboy, where are you, bro? Zenboy, pyrshang join password teng teng la ne em. Hap pynshitom ïa lade ruh teng teng Zenboy. Ap, dam lah re. Don ba kham legend ngan ai beit. Zenboy shibit. Ngan ai beit Zenboy, Zenboy. Long ba ready ban join password mynta, te u ID bad password nga la thoh lypang te hi jrong. Ngi peit mano ba kham legend mynta snem 2026, la shi snem ba ML kham on stream shuh, la shi snem la sngew, la sngew ym tip shuh leh mano ba kham legend ruh. Oi brother, I don't know. Oh, you don't know, bro. Oh, ML, I put Boyka name on FF. Boyka. Okay, ta ta. ML da text nga balei phi pule English te, ngam nang pule English te dos sa ka da ngam pule English shuh. I'm trying to get you ba ML. Oh, me ba 2.0, 20, 20, 20. Okay, ta ta. To ask Zenboy boss. Eh? Phi ong no, anun. Jynjar leh phi tek phareng. Uf, balei leh ngam leit skul re mynshuwa. Uf, balei leh ngam leit skul hap ong no, balei leh ngam leit skul re mynshuwa leh. Come on, Yong, come on, Yong, Yong, Yong. You can do it, bro. You are legend. Hello, hello. Oh, AK R1 YT. OP, bro, OP, OP. Ksa ni dos ngi te headshot kyrwit beit. Santunu Munda, welcome to my stream, bro. Ni, Dkhar ne, Khasi ne, Phareng ne, Mizo ne, Garo ne. Welcome to my stream, brother. Ba tek Khasi suda beit baroh. Okay, ta te ma ai. I'm not texting you. Balei ïong tu shah tlot le. La wa ïong dus nga te. La shah tlot ni bhai le. U shah, u soh khmong tu te u ïong balei kumtu. Ha? Ani dus nga u ïong te la. Hap mih noh shibit na, hap mih noh shibit na room le. Ani lit. Ka jingpro ïong tu shah khrana ha ni ha AK R1YT la wai. You can take in Khasi or English. Take da Khasi, ym shah take English, nga jynjar le pule English. Ka jingpro u ïong ruh shah khreh ha AK wa. Ha ni AK R1YT la wai. Come on ïong. Nga kwah ban pyni power ïong. Come on ïong. Welcome back Mel, Wilfred Kharbani, welcome, welcome to my stream. La shisnem la jah Mel, come on stream. Dei, hello bro, hello. Bless Turning, welcome back to my stream bro. Welcome, pura welcome ya, Bless Turning. You are my big fan bro. Hey ïong, come on ïong, come on. Nga kwah i power jong phi, nga kwah i. Oh, bhai la come back u ïong, nga kwah i power jong u ïong tu kein. Oh, la ai snen da ka emote ayu tu ngam tip re. Oh, la come back u ïong, dus nga la come back. Tu la come back u ïong bhai. Okay, come on, okay, R1. Ala try ba AK dei. R1YT shu ala try shraw ïa i ba ïong ne, ïa i ïong ne kumno ne. Ne kumno ne. Ne kumno ne dus. Bhai, oi, oi, Shy Gaming, welcome to my stream, Shy Gaming. I don't know why you don't like this stream. He, khublei shibun bai kumta. I'm going to kill you, boss. To kill you. Phi kwah going to kill jong boss. Okay, ta, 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 ta. Hey, Liza, where are you, my Liza? Ïoh ne le US, ne USP. Shar le ïong se USP. Najan, najan se le dus. Najan, najan se dus. Shar le se USP le. Ne le, ne le tu le pisa le se USP um tu. Khrut se jan se ajan thar thar prarang pa khrut beit. Nai lar re R1YT. Ne la ne u ïong ruh wat ai lar re prarang pa khrut beit. Pyni power beit. Pyni power beit. Pyni power beit, bro. This is my Valentine Day stream. Oh, ta se, kumno ta phi ong Valentine. Balei, balei, balei jia ïa u ko kumta eh. They are good. Oh, Razel, welcome back to my stream, Razel. You are my big fan, bro. Razel, la kwah lehkai em Razel, Zenboy, Razel, la kwah lehkai, ap tang bang, ap ngan peit, ngan ai lad sha kine shipang. Ai lad sha kine ki subscriber kin join na passport, ngan sa ai Zenboy, Razel shibit, ngan sa ai jong Razel bad Zenboy. Te ngan ai lad sha kine mo, Zenboy bad Razel. ML Long at gil lang ïa nga, ap ngan sa at mo, biang bai brother, yes, kumta te hoi ke ngin ïa peit shuwa legend dang nangne, ngan sa pynduh bad Zenboy bad Razel. I don't know how to change, he. Phi mut ong no le ngam sngewthuh le, u, phi tek phareng ke dus, ngam tip re. She AK, AK, oh, she R1. Ah, R1 la shah damage ha u ïong. U, nai pule Khasi se, nai pule English se. Okay, ta, ta, hoi, ta. Hoi, pule da Khasi, pong ngam nang le pule English, tet phi. Tet, ïa tek phareng lut baroh, baroh le. Oh, oh, mshar le dei, ma. Ma, Jem daw em nge, Sir Bakwan dei jem daw em. Ba, wai peit la come back u ïong. U ïong hi te ba i khmat bad rukom bad ka riam ruh ïahap hi, bad ka gun ruh ïahap hi. U. U ni bhai nga te, u da ka sha ni bro u ïong. Shane phi jah, Tupac, yes bro. Jah, la shisnem dei, la jah dei, la sngew. U nga ruh sngew kynjah lei phi sia lei ba kham on stream keiñ. Ba bun kam te leh la lei ei. Em baroh ki tek Khasi lut nga ïohi hangne. Ah, hoi, la dei ban tek Khasi sa la tek phareng jynjar la mal pule phareng. Jem daw keiñ. Jem daw keiñ, hoi, jem daw keiñ. Kynja Razel sok kmau. Shar leh tek phareng mo. Mo jem daw mo. Jem daw shar leh tek phareng. R1 bro, come on, come back na sa shira, come on, R1. Na la re ïong. R1. Na la re ïong. You are legend bro. U legend te u R1. Shar leh se jngai, se na jan, na jan se. Na jngai, na jngai te dus, ka shotgun kan kot she keiñ dus. An ïa ba jan jngai leh kine. thait tek phareng re, hoi, tek phareng, tek phareng re, jynjar re, pynlong phareng Bah Mel. La jynjar headshot. Headshot. Hoi, ha jan jan tu spi wa. Na jngai jngai te kot shi kin shotgun. Long ki mar para bia ting le kine para legend dei. Para bia ting le kine para legend de. Ah, para legend. Oh, bhai sa. U yong de, u yong se. U yong de, u yong bang ja beit. Da long da yong mana bang ja beit. Yong bang ja. Okay, R1, come on bro. Sa ka raw jong phi. Sa ka raw jong R1, come on R1. I'm going to vote le pas. Oh. U ne bhai te dong ne tek phareng ru, tek phareng ne jynjar le pule ba. Pule phareng Bah Mel te. Ready ban join password mo, tu ID nga la buh ong tu. U ID password nga la buh ong te. Password dei 1231594587, tu ai u ID bad password dei 12 mo dus. Long ba ready wan join noh, mano ba kham legend, pynjop noh. Zenboy pyrshang ban join password, Zenboy la ne em, teng teng. Pynshitom ïa lade ban join password, la ne em, Zenboy. Come on R1, khrui sa phi sa shi raw, la itynnad ka game, sa shi raw khrui R1, la itynnad ka game, la itynnad ka game, khrui sa shi raw, la itynnad beit. La ler beit, la ler beit, come on, M1, come on. R1, R1, ko M1 le. Come on, R1. Come on, R1. ML dang kynmaw ïa i Khasi 70 use. Eh? Em la klet, la klet, la klet, la klet me ba. Come on, R1. U R1 u dus, come on. Ai sa shi raw la i bang ka game. Ai sa shi raw la i bang ka game. Ai mar saw. Come on, R1. Kan duit bro. Ai sa shi raw la i bang ka game. La klet ka game. Ai sa shi raw de. Ai sa phi shi raw tu la i ma beit ka game. Come on, R1. Come on, bro. Para bia ting te dei kine. Kham bakla ai glue wall te la ri wei na khlieh. Kham bakla ai glue wall la ri wei na khlieh. Come on, R1. Hello, Mel Sokmaw. Hello, SK Mulung Sokmaw. Welcome to my stream. Ïa i Bah Ghost Black pat. Oh yes, i Bah Ghost Black te kynmaw. Klet i Bah Ghost Black. Oh, damage, la ïoh damage i Bah u yong, la ïoh damage u yong ïa i R1. Hani. Nga kwah ban khrui i R1 hangne sa mar shi raw, mar saw kham i bang. Hello Kur, long time no see and happy Valentine's Day mo bro. Okay, ta, ta, ta. Balei um snam, balei um leit sha ko. Phi la kumta eh. Come on stream te kur jong phi um snam la katno snem. Oh la katno snem. Eh, la shi snem. La shi snem de kur kham ïoh stream shuh. De ong ko remove, remove the legend. Remove the legend. Ong kumno, remove kumno pat. Ngan ong kumno pat. Ooh, Sokmo la ïap zone le ni Bah R1. Chish. Ooh, Sokmo ne, ooh, la ïap zone le ni bhai. Chish, ni le ishi la ïap zone le. Chish. La khrui u yong. La khrui u yong. I don't know what to do now. Hello Melnup, hello Butu Tariang, Razel, thank you for your Children's Day. Tua ni sia. Eh, kla, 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 jan password 1212. ML Ksot Slam on stream la jan. La jan nes bro stream. Kumno? La jan lut net, na kumno ne? Shim request nga, shim request phi, amon sa shim friend mo, AKYT. Akan si M2G Gaming bad u yong. Okay ta, let's go. Ai, password 12 mo dus. ML Sokmi, oi, oi, AKYT. Phi dei phi ba join mynta, AK R1. He? Mano ti ba join mynta? Dei ma phi na kumno ne? Dei ma phi na kumno ne dus? Phi ai kyrteng leak ne kumno? Phi ai kyrteng kumno? Balei u yong la ma ne. Wan M2K. La ma ne wan M2K. Stream 10 snem. La ma trai. La ma, la wan, la ma M2, la wan M2K, la ma trai u yong. Ne kumno ne? Glue wall ruh ba long kumne le, ba long kumno ni, ni glue wall jong Bah M2K. Nga pat ki leh glue wall kumne. Where is the Children's Day? Tip sem sna ngam tip da nga ruh. I am KR1 bro. Okay, ta, ta, ha, ta, ta, nga shim friend modus. Peit modus, kham bakla ai glue wall khrew ïong shibit. Kham bakla ai glue wall te ha ïong la khrew beit. Ini di kham ai glue wall ini shibit la khrew ïong la. Da kaba suk jop ïong shibit. Kham ai glue wall kumtu te da kaba suk jop ïong beit. Kena beit. Oh, kham ai glue wall te dus la khrew ïong beit. Ai 4v4 so kham ai am are 4vs1 da ka 1vs1 ma. Da ka 1vs1 ML is good at reading English. So kham. Tai le PCI tek phareng plan. ML play sa bro, please phi bun amno se bio. Melut an M2K Gaming. Oh, Melut dei une M2K Gaming. Dei phi ong kate nga la sngewthuh. La nup pule comment, comment nga ruh. Ym pule shuh shajrong. Haduh ta comment kine stream 10 snem. Ne kane ne, I'm not sure if you're going to comment now. Phi phah pule phareng nga te dus long kumba pule tip shuh. Long ba pule Khasi thar te le. Oh, ïong ngi te dus. Phi phah pule phareng nga te dus long ba pule Khasi thar le, long ba kan Khasi thar te dus. Nga thait leh phi sia. Nga thait leh phi sia, nga shar leh text phareng nga jynjar leh pule ruh. Mia nga phi pynking maloi. Mano mano wan Valentine's Day mane le? Mano mano wan Valentine's? Ngi ïa tag Khasi baroh, ngan screenshot ngan sa send ha WhatsApp. Ngi tag Khasi kumno le, poi ha nga pat poi da ka phareng le. I'm sorry ML, balei ka box im. Show off the airdrop. Phi ïa tag phareng, phi ïa tag Khasi re dus, da tag Khasi te la paw da Khasi em. Oh, sha ai da ka zero shibit u ïong ini M2K la wai. I'm back ML. Adi Kriam, welcome to my stream. Welcome, welcome, welcome. I don't know what to do with Valentine's Day. Kam pule shuh le, tak phareng le nga jynjar le pule phareng dus. Ei, te password mo, te iwei ar mo. Kumno phi long, Adi Kriam, nga khlaiñ phi pat long kumno Adi. Phi long kumno bro. M2K Gaming balei kumne, sha ai da zero shibit. La wai, kambak na shiraw M2K Gaming. Kat le tu u ïong, u ïong te. Nu phareng ML he. La wai, ha nga paw phareng te le, num ta le. Ha. He. Hoi, impossible le. Kumta le. He. Wai, kumta. La goi tag Khasi pule phareng, tag phareng ym pule Khasi. Tag Khasi lut hangne la. Ha nga ka paw phareng te dus, nong kumno. Kham ong eh, shisha. Promise. Ha nga ka paw phareng dus, nga kham thok re. Nga kham thok. Ka paw phareng ha nga kumno mynta. Balei ka paw phareng ha nga, ha phi, ki don ki dak kiba paw Khasi, don kiba paw phareng. La, ha nga ka paw da phareng, la, wai, pynïaid ngi dus. He? Ha nga ka paw da phareng kumno kumta. Hani ka bym lah leh ban long kata dei. Ym sngew lah ngeit leh dei. Ap, ba tek re. Kim Razel, ka pule hi katu ba phi tek ba phi mo dus ngam tip re ap. Ansan Razel. La bai. Nga dang hut phi tek phareng phi sian naduh mynne la bai. Kumta. Peit peit tu Razel. Tut teri. Shame tu. Ha nga ka paw, ha nga ka paw da ïu leh paw. Oke ka paw sha da pa da pathok phareng. Da ki don kiba paw Khasi don paw phareng mynta leh. Kumno paw phareng hok ke ni SK Mylung tek Khasi tek phareng ne hana. I want to translate all my YouTube stream into English. We want justice. Tengok belum ta leh. Gai le, esa tune ya ga bai, esa tune ya ga. Esa tune ya ga. Amo, amo, niet. Amo, niet. Kai kami temlong le dus. Bos, invite khnang noh se kam long re te ban join. Beli kam long. Beli kumta dus kam long. Peit tek ni me bana. I'm going to turn off the auto. La jong amel. Dei ba nga kham ayu dum ne trai. Nga kham on re, kham off na mene sdang trai la, wa la kluma kli amel la, wa. MS password kumjuh hai, kumjuh password. What is the meaning of the word? Jynjar le. Tua. Lembang ngai ngi pule comment. You can change your automatic ML. Tip dang lah i change mynta. Dang lah i change mynta. Tip mla le trai. Ha, tip shu le. Ngam try leh ban lah, ngam try leh ban lah mynta ban change dei. Ngam try shuh leh ban lah. Beli ba change, tip se. On the sim request that you mel. Nga ïap leh naduh mynne ngruk beli ba ïa tek phareng. Am bana ei le. Bana ei next to you. Ni la thait. Ni lit, ni lit thait, ni lit. First. Oh, ni yong te taka chale. Why are you speaking English, bro? Please, please join to me. Tengok. Tiar si still. Ah, why? Wut, wut. Lawan hame. Wei ni hame dei. Okay, hame. Hame, hame, hame. Ni hame na shuan dei. Okay, ta. Chalo. On the sim request, please. tu, tu her shit. Ni ka thai leh bong hap, ym lah shuh leh mynta ban change dei, hap change por ba on ka stream ne leh, mynta ym lah shuh leh ban change dei. Ne kumno ne? Kei. Aisa to nahi hoga na yaar. Kumne te ym long leh. Kumne te ym long leh. Agai. Ym lah shuh leh ban on mynta. Ngam lah shuh leh ban change mynta. Why you are speaking English? Em, comment jong phi te leh ki paw da phareng. Comment jong phi ki paw da phareng. Ngam plie, ngam ïu re. Balei ka room ka long kumne leh, balei leh kumto. Ap leh la wan tu yong, u, ni yong dos nga te, balei long kumne leh. You speak Khasi, okay. Oi, nga kren Khasi mynne, ki comment jong phi te leh ki paw da phareng. Why? Kick ago, kick ago, he? Kick ago, Razel ban ong no. La klubar leh ba nga leh ban pule comment nangne. You don't want to play anymore. Kick fa kick ïa no. Me never speak English, okay, Mel. Hoi, ha nga pat ki paw phareng te dos ngan leh kumno kein. Oh, ni la, ïu leh. Ap leh ngan kick noh ïa une mo. La offline te leh ni dos, sorry mo dos, ngan kick noh ïa une yong. Wan noh kein. Wan noh. Wan noh the way, join, password we are. Sui. Who are not? Who are not, Razel? Mo dam noh. NB me mati chu. La lam bir leh nga pule comment leh pisa leh. La lam bir leh pule comment. Nga lam bir leh pule comment jong phi sia. Ani jynjar leh. Aisa to mushkil, pura pura mushkil. Password we are kumno, can I play again after some time, bro? Yes, you can play, bro. Ngi la ïa start lut phi mar shen mi u snem 2026 te. Hoi, what is funny? Oh, ki comment jong phi ki paw phareng dos. Hey, join password we are. Join password we are, khlem. Ym lah join re, he, ym lah join re, balei. Dang plie dos. Ish. Uff. Uff. What is it? Uff. Ym lah leh, ha me join da kawei leh, ha me mo. Ha me join da kawei mo, ym lah shuh leh ban ïu, ym lah shuh. Ym lah start shuh. Em ba start pule nongpule hi ngi tek Khasi lut. Ai. U dos nga te dos, nga pule ka paw hi da phareng te dos, ngan leh kumno kein dos. Razel. Next ML, next kumno, kumno. Wan Razel wan. Oh, wan ni bhai te. Ei, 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 dos. Ei, dos. Take a friend, take a friend from the boss. Take a friend from the boss. To, phi ai kyrteng kumno to mynne phi ong, rap Mawlong, phi ai kyrteng kumno to. Take a friend from the boss. Ni boss nga te paw phareng, paw phareng te comment ruh jynjar leh. Batai kyrteng phi mo dos. A password ngan ai juh ma. Oh, em, ngan password ngan ai da iwei ma. Ap ngan pin noh katei ma. Password. Ama, ama. La wai dos ngi. Sulu, sulu. Uhu. Jynjar leh ka paw phareng ni ka comment jong nga leh, balei mynta leh. Balei ka phone nga ka long ni leh. Nga kham stream lah, nga kham stream lah shi snem leh, dei sha leh ba kan dom ïa nga leh. Tet. Tu tem long leh, dos. Buh mushroom ruh, ha, buh mushroom ruh. Buh mushroom ruh. Mushroom, mushroom, mushroom. Sini tu mushroom le. Tat pa le, ka pau phareng le ne ka phone nga. Ka translate hi le. Transport. Ka translate hi le kane ka dus. Oh, kane la, ka la dei na ka ïu, ka sa pau phareng. Tip shu le. Jynjar le. La dei na setting ka phone ne na dang set. Ka dei ka setting jong ka phone ne nga try. Nga kham peit de kumno ne. Dei try. Kumne te jynjar le. Next time, next time ML, next time phi mut ban lehkai, me ba. Buh tit ruh pha. Accept my friend request, bro, accept friend request, AKR1 se. Oh, okay, to, to, AKR1 dei. Tu mushroom to, amo. Amo dus, tu gloo wall le, nga la buh pat bun tu gloo wall. Oh, la buh dei. Khyndai, ngin peit kai gameplay jong Razel legend mynshuwa mynta te ngam tip shuh legend ne u noob ne u bot ne ngam tip shuh. Mynshuwa te legend mynta te ngam tip shuh. Noob ne legend ne. Kan legend shuh ta la noob. La noob. Oh, ta te. Ta te, ta te, ta te. Am ngan pin ID ma. ID, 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 am ngan pin ID. Tu ID, 39. 39RR, 39RR, 68689111. Password dei. Password. Khyndai not ma password. 90 password. Khyndai not password ma dus. Prime CR7 boss. Em, rap molo ma Prime CR7. Khyndai not password. Khlud, khlud, khlud. Come on, ïakhun ma Razel, legend. Khlud, ni nan manut join ra wei ruh. La ting Razel ne. Razel la noob te mynta dus. He, ym dei ne password. He, password ym dei ne. Oh, dei, dei. Password dei khyndai not ma dus. Phi ong shim friend sa itu wei, ïa tu. Hello, shu wan like mo. Okay, khublei shibun mo. Khublei shibun mo, phi la wan like mo, la wan join meng tu ha me dei. Itu mne ïong. AKR1, AKR1 shi itu. Isi wei AKR1 bad i itu, Prime CR7. AKR1, Prime CR7. Itu Prime CR7 don tu mynta le, ja shi itu le. Prime CR7, 999. Two, three. Dus la, full friend le, dus up. Tu la biang shuwa le, lele. Namar ba ka thut plat la join tu ïa ngam tip, this is flop. Balei kumta ba ayu te bor. Incorrect step, he incorrect. I am good person, incorrect. Kumno kumta incorrect. Dei tu password. You don't have to password. You don't have to password he. La wai nga buh password, khyndai not ruh password. New comment just join for ML. New opponent just join for ML. Phi tek, phi khlem ïa tek, phi khlem ïa tek. Phi khlem ïa tek phareng em, phi sia dei, phi khlem ïa tek phareng em. Give off pha temo, give off kumno. Where are you going? Where are you going? Kpa kino, please. Where, phi khlem ïa tek phareng em phi. Been waiting since. Phi khlem ïa tek phareng em phi sia. He? Bye bye Nil. Bye bye Nil. I'm your boss. Khasi tek. La wai phi khlem ïa tek phareng em, ha nga ka paw phareng le. La wai jynjar pule comment. Satu, satu muskil. Jynjar le nga pule comment paw phareng kumne le. Hey, hello, hello. Babu, babu, babu. Oh, dakat tu, wei tu, wei. Wei tu, ba dakat ha. Tek Khasi mo Bah Mel. Bai phi tek Khasi lut em baroh. Kumno le nga paw phareng le nga lyngngoh le nga jynjar le nga kumne style le. Nga jynjar le kumne style le. Ap le wan nangne le comment. Oh, hoi, kham ïa tek phareng le. Tek Khasi mo Bah Mel em, balei paw phareng. AKYT, balei paw phareng, hoi keiñ. Ka shu kren phareng tek Khasi baroh, ka stream mynta long kumne hi. Peit dang on bad nangne hana ka jong SK Malum ka shu kren phareng. Kane ka ong ne, you, hangne hawei pat, you can speak English tek Khasi all. All stream now. Long here SK Malum. To. Battery is not available. Ni ong la lut battery haba ap khlem ïoh lehkai re pat. Tei bor nongbri. Battery is not available. Are yaar. Bah Nah te kumno? Oh, ni te tek phareng this before you have been trying my best. This before you have been trying my best. Bah Nah. To mynta phi lah bam ban kren Khasi em hangne hawei pule no, do you speak Khasi now? Are bhai sahab. Boss sa shim phrang khnang ïa nga mo boss, rap Mawlong. Hooid to, ïa ong boss sa shim phrang boss, ne to ïa ong boss, I'm friend so I'm boss. Lawai jynjar le. Ka stream ka balain le ML mynta ML SK Malung, hooid ka stream te balain le mynta ML, hooid kein ML 2 tarik wan Shillong. U la ja ML 2 tarik wan Shillong ngan treat noh nga. Hangne pat ka ong ML, second day in Shillong, second day in Shillong. Bnai March. ML second day in Shillong. Lawai, hello boss. Okay, hello, welcome to my stream. Dam kharpang Mawlong. U la khrip ma shraw kumno ne. La jynjar hangne le pule comment. Lawai. Nga tek phareng biang ML. Serba nga tek phareng, ngan tek phareng biang ML. Em ngan ithuh to. Long balei ML kumta ka long, ym tip shuh. Alfred Kharthang Maw. Hangne to kumno. Long balei ML kumta ka long, hangne pat long lead ML kham perlok. Mong. Phi wan em, phin wan em. Ama, ka stream ka la kwah update mynta tharai. Hangne pat ka thoh kumno, your stream has been update. What the hell? What the hell? Balei ka long kumne le? Ngan wan join ma nga long em namar nga kwah ïakhun bad Razel. Do you want to join me because I want to have a child with Razel? Ani temo, ani jynjar le. Shano ja boss, nga don, nga don, nga don, nga don. Invite khnang noh ïa nga le boss, please, nga la kwah join palat stream phi. Oh, tei bor lang nongbri bro. Bro da phi kwah join palat em, lashai ngan pynleh kai pang ïa phi mo, ba tei bor mo, please my brother. Lashai, lashai. Hangne pat i thoh kumno ni tei bor, invite me to join palat stream, palat stream phi. Tungo. You can get free again of the year old boy girls. Uff, jynjar le. Uff, jynjar le pule comment. Uff, aisa tu mushkil na yaar. I am a very happy person. I am very happy to be here. Serba wan da nga change font to mih Khasi da buh da ka default te phi pule em dei. It five star, it five star do nothing. Best kumne kham sngewthuh lang baroh. Best kumne kham sngewthuh lang baroh, hangne pat te no best how to understand the whole word. Tawa. Jynjar le. New subscriber mo boss. Okay, Harvester Ringmolong. Welcome to my stream, bro. Okay, okay, nai thok pat. Okay, ta sa wan lashai ngam thok tei bor nang bri sa pynkan ma ïa nga mo. Hangne ka thoh no, okay looking pat. Sok mo. Sok khmeo. Lak lumar le pule comment kumne te. Ym thok re ba tei bor mo. Okay, ngan ym thok re dus. Okay, Razel la hiar gameplay jong Razel, la hiar gameplay jong Razel. Boss la dep bam, hooid la dep. Phi pat rap Mawlong. Ong hap on stream, ong hap on comment bad nangne le dus, ta ka daw jynjar. Balei phi jah ML, shai phi jah bro. Em nga jah namar ba mynta ki por nga kham bun kam. Why are you ML bro? So, are you okay? Headshot la comeback Razel bro, la comeback. I'm so dead boss. I'm nga ruh la dead boss. I am also dead boss. La bam sap ba stream lei, leit kynroi ïa Modi. Bam sap does not stream Modi. Lak lumar pule comment de, la wai. Are yaar, ye kya khila don tu mere bhai. Ba na balei mynta nga shi lehkai PC te tang ba dang shu sdang pat. Oh, phi lehkai PC. Okay, ML ïa nga pat la klet. I am pat la klet. I'm playing PC and I'm just starting. Ih, kumta ka nang leh kane ka. Ïa u dei ka ban translate dei, kumta. Ka nang leh ban translate. Ade boss, I don't speak English. Ade boss, ngi la nang bha mo kren English. Te boss sa thiah suk pat bai mo. Okay, te boss sa thiah suk pat bai mo. Okay, te. Ade boss. Te boss jynjar le. Jynjar leh Amadeus ma. Jynjar leh. Satu mushkil, bro. Please understand, please understand the stream. Shu buh wan prank te la sngewthuh hi peit stream phi. Shu buh wan prank te la sngewthuh hi peit stream phi. La dei, la dei, la dei kumta ba ong phi dei, la dei. La dei la sngewthuh hi peit stream phi. Hap pule comment beit ar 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 sien beit te mo. Odi, odi kumta Razel la come back gameplay. ML la nang pule English mynta mar shen mih u snem 2026. ML will learn English now by 2026. What is the DP for? What is the DP for, Zenboy? Kya hua? Te da dep kane sa mano? Dep kane ngan sa ai kane Zenboy shibit ap. Peit ngan ai Razel te mynta ap ngan sa ai Zenboy ap. Ba kham legend ngan ai beit Zenboy shibit. Zenboy la hiar gameplay ne kumno Zenboy? Zenboy la hiar gameplay ne kumno? Don't come at me mobile ba kwah on stream te. I don't have to mobile phone to the stream. Wow, phi on stream ha Valentine Day pat balei phi single ne? Wow, phi on stream Valentine Day single ne? Single re. Single la jin ïoh ka lungrit. I'm going to kick you. I'm going to kick you. Tmo adi. Pynmom da Razel ngam sngewthuh. Ngam sngewthuh phi ong kumno. Ha me. Mi na ha me wut password te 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 mo khyndai na password. Hey, hey, I don't know English, I don't know Hindi. I just speak Kai ML because I don't know Kai stream ML. He ngam nang English, ngam nang Hindi, nga shu kren Kai ML namar ngam ju ïoh leh Kai ha stream ML. Ha me, mi na ha me, mi. Show emote i jabo hap ai tang eh. Mano ba show emote? Oh, eh la pule lang Khasi bad English. Oh, eh read Khasi and English. Tmo. Ni thait, ni lit thait, ni friend noh ïa nga boss. Oh, dang full te friend list jong nga, dang full. Dang full. Dang full, I'm boss. ML bro nga dei silent boy phi dang kynmaw ïa nga, ïa nga ïa noob. ML bro, I'm silent boy. I don't remember you. Ah, ni lit. Tat le. Silent boy, nga dang kynmaw, yes, silent boy, yes bro, nga dang kynmaw silent boy. ML ai lem shi game, Eddie Krim. Ai lem shi game. Kumno tek, kumno tek, Eddie Krim kam paw English le hangne. Long mynne da shu add guild noh ïa nga, long em, long em da shu add guild. Long, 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 ngan sa add to. Rki ML tmo ym ju ai lehkai, hihi. Ym ju ai lehkai se. Sngap na Khasi pynshai English phi hikai online class ne. Listen to this online class. Em ba ka sngew comic le, ba ka paw hi bad phareng bad Khasi. Oh, ka paw. Ka translate hi le automatic nga jynjar le. I know you don't remember me. It's okay, bro. Mary Snaitang, Mary Snaitang. He, blame ta. Ïa nga pat me la klet ne dang kynmaw. Real Daman, Real Daman. Yes, nga dang kynmaw. I don't remember. I don't remember pat mel. Katba join paw pliang beit tmo. Kumno ta. Sa sdang biang boss ngi. Hooid, sa sdang biang boss ngi, hooid. Ba mel la sdang biang tam ta. Wajuk slide, don't comment Hindi. Don't comment Hindi. I'm starting to be a boss. Freddy, Freddy, Freddy Gaming. Yes, ne lei bro. Ne lei nga lei dang tak nga dang mut don shu nang peit stream ruh don wei ar ngut tang ba dang don hi, dang don hi 23 ngut dang shngaiñ hi ba mel dang stream te. U lashai lei ngan ai giveaway, lashai ngan ai giveaway ne kumno to. Lashai san de ngan ai giveaway lashai ma. Yes, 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 yes. Lashai sa pynkhreh giveaway lashai ma dos. And me, I remember you forever, bro. Oh, kumta Mary Snaitang. Okay, bro, khublei shibun, bro. Te ban long kumta kein. Lashai ngan ai giveaway ma. Thias, thias, lashai ngan ai giveaway kaba ler bha lashai ma. Sa ïa kynmaw ban ïa wan join lashai ngan ai giveaway ba ler bha. ML sa shim friend ïa nga ngan add mynta Zenboy Go. Zenboy Go. ML sa shim friend ïa nga mo. Okay, to how old are you? You miss me. Ki old te ym ju miss re. Ani SK Molung sok mo. How do you get you boss? Kumno leh boss nga ba job re ïoh leh ka shu. Ini Bah Diang. Bah Diang ini dei mano ni Bah Diang? I like the idea of Lorem. U Lorem ja shei leh. Nga sa marki ka idea u Lorem. Balei kumta KYT uno te Lorem. Nga te shu wan like ïa phi ML. Mano te Lorem AKYT. Bun la phet te boss na gili. Hooid, bun la phet na le re. Ni da ki phet ruh kin sa wan biang hi, don't worry. Le re kiba myntang hap peit noh tang kiba pynheh skur le ïa ka. Ïa ki tang kiba pynheh. Pynheh ïa ki ka, ïa gil, gili le nga hap ban shah rung gil le. First Doom. Boss, kumno? Hello, hello, hello. Hello, Remdor YT, welcome to my stream. ML channel Lisa pat khlem khot re. Lisa la thiah, Lisa la thiah, kata la sok sok. La thiah Lisa kata. Kynmaw lashai, ngan ai giveaway lashai mo, lashai ngan ai giveaway thias. Razel, Razel, balei kumto, oh, la khreh Razel ar tylli, ar round. Jynjar le peit comment nangne le. Balei ka paw mynta le nga la ngoh le nga. Ka paw man tong se ka paw, ka paw, ïoh, ka paw da phareng le nga jynjar le. Ka saw ka heh ne kumno ne dos. U nga jynjar le pule comment, balei ka paw ni da phareng. Uf. Nga jynjar le pule phareng, oh pule comment ruh paw da kane da phareng. First Doom. Taka li ne Arwan dei. Taka ne Arwan YT le. Taka chale ne u bhai. Tang ba ngam long net, ngam long net long ïoh lehkai shuh re kein boss. Please phim long net te dos. Nga jynjar te lehkai phim long net. Buh M10 sa wan join, sa wan da join nga da ïoh. Okay ta. Oh, hooid, M10, nga M10 ruh ngan buh hi. Put M10 to join me. Ngan sa buh hi M10 ruh. Hello boss, hello. Pule comment nga haneng ha. Jynjar pule paw da phareng de, pule ruh, ba na. Comment ruh paw da phareng de, jynjar. I'm going to sleep with my mother because I knew. Lawai, peit ka paw kumtu te le comment ha nga kumne. Ba na comment phi ka paw kumtu le lawai tu. Pong ban lehkai. Long ban lehkai long. Ai re u rai u ai mut. Ai e u rai u ai mut. He. Mano ba ai mut kham i le. Dhum machale, machale, dhum machale, dhum machale. Nga bym ju lehkai rum shuh da tip phi mo lehkai rum. Dei, dei sa. Nga dei u ïong boss. Oh, ba diang dei u ïong. Mano ba ai mut nangtu. Ngam tip shuh le. Para ba ai mut trai ML sa at gil lang noh bad ïa nga. Mo, okay, real teman nga sa at tang ba hap pynheh pa gil gil mo dos. Sa ai team code shibit mo boss sa at gil ïa nga phi. Okay, to, to. To, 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 ngan sa ai team code to. Okay, okay, okay. Lashai ngan ai tournament ba, lashai ngan ai ka tournament em, ngan ai tournament bad lashai ngan on stream kham slem mo. Mynta sngi te shu on jait ba la jah la slem, then on slem te ngam on slem re. Ngan on tang shiphang te lashai. Te lashai, lashai, lashai ngan on stream kham slem ngin sa lehkai redeem code thias, thias. Ma, biang em. At lang ïa nga ruh, okay, hap pynheh glory up ha, ngam tang ngam jied shuh le ba pro ba noob ruh ngan ai lehkai beit mo. Oh, ngan shim gil beit namar balei, namar balei ngan kick noh ïa kitu baroh khoit shibit. Ngan kick noh shibit ïa kitu baroh khoit te, ngam dei ban kick noh baroh khoit, ngan kick noh kitu ba offline nangta de ngan ai join ïa kine kiba. Ïa kine kiba kham ïoh ma, hooid kein boss ngam ne jop beit ruh. Hooid ba diang, u ne u ïong ha ai lehkai biang lashai le u ïong dei. U ïong ai lehkai biang lashai le u ïong. Phi bat net plat te u ïong, u ïong a bat net plat le u dos. U, hynrei te u legend le u tu dos u ïong. Tang ba bat net plat san shiphang te u dos nga, u jynjar le. Ani phim ïa like mo. Ki dei mo pat like, like noh sa ïa ka stream. Wow, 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 wow. Bym ju wan stream shu la slem te la kynjah te la stream dei Real Raisel. Sa lang mo boss happy kun okay to. Tang ba phi hap pan ïa pynheh pan hap ïalehkai bha pat ki bad ki para member mo. Te namar ba tang na ka daw ba ngam on stream, tang na ka daw ba ngam stream nga jah. Te ki jynjar leh ban pynshai level ïa ka guild ruh. Ngam tip balei tip. Ai beit rai, ai beit rai. Pas nuk. Ko ïa beit te u rai naduh mynne hoi boss. Hoi. Tang ba hap ïa pynshai level pat te guild jong me ani shah rai dos. I don't want to play in a tournament. I want to play in a room. I'm not very experienced. Sir Bakwan. Oh, R1YT. Okay, ba nga thiah noh dang ïoh kmie thymmai. Oh, kumta. Oh, ba na to, good night ba na. La ïoh kmie thymmai Valentine's Day mo. U shong shit ba na ngi te. La ïoh wan Valentine's Day ne mynne ne mynne. Pynshai Khasi pat kumno, pynshai Khasi tip se. I don't want to play tournament. Ngam tip eh, I don't want to play. How to explain? Sa ki mushkil. Jynjar la. Jynjar ne ka style, kata ka style jynjar la dei. Jynjar kata ka rukom dei. Eke R1, bro, u dakaid te ne u bro ngi. U dakaid te ne u bhai. R1, come on. Come on, bhai, R1, come on, bro. Tang shira la ïoh Razel la dep noh R1. U Razel ngi te u la noob te mynta. Oh, what a shot, bro. What a headshot. Nice, nice. Nice, what a headshot, bro. Nice gameplay. Oh, headshot beit mar shira. Kane ka dei ka last round, R1 vs Real Razel. Ih, tip, mano ban jop, mano ban jop, mano ban jop. Come on, come on, mano ban jop. R1 Razel, R1 Razel, I1 Razel, R1 Razel. Kane ka dei ka last round, final round. Saat gil lem mo mel ïa nga ruh. Okay, ta. Ta, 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 nga saat ta. La poi level 3 biang boss mynta hoi, la poi level 3 ngan sa kick note kito kiba ïoh pyrkhat. Te lashai ngan naduh mynta ngan on stream rukom na. Thias, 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 ngan on stream beit na. Thias, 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 ngan ym ïoh shuh re. Razel, Razel, Razel ka gil. Ka gil hoi, ka gil ka her. Boss, ai biang re ïa nga lashai ne. Ai lashai hoi. Ai lashai hoi. Hello, hello, hello. Hello, the fishes im, welcome to my stream. All to, all hi se. Toh, tang ngi peit uta u all bad u new mano ban jop. Razel lane R1, Razel R1, Razel R1. Ka dei, ka dei ka final fight jong Razel bad R1. Para bai toh, para bai shu emote. Mano ban jop, mano ban jop, mano ban jop. Come on Razel, come on R1. Come on R1, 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 come on R1. Headshot. Ooh, la jan leit sa khyndiat. Sa khyndiat, sa khyndiat. La ïoh Razel la jan leit. Oh, bhai sahab. Finally la krit i Bah R1. Oh, bhai sahab, i kia. La dei ban ai ñiew ra le dei tang ma toh. Mele de, oh, R1 de. Thum tham. La krit i Razel sok mo. La wai ni Razel. Bye. Tata, gaya, khatam, goodbye. I ma le dei le kai ni dei. Te bo. Lawan sa skim lung. Lawan sa skim lung. Okay to. Ta, ta. Nice, nice R1. Nice your gameplay, bro. Chalo, R1 bad Malung ïa krit na. Other movies kumno? Kumno phi ong other movies? Free Fire India is set in a virtual world and is not based. Le bai le. Iba. To to khublei shibun boss. Okay, to to. Young Tatsuya knows how to get things done. I bang lehkai Razel bad i Bah. Ayu dei R1 dei. Tang ba sniew bok. Sniew bok. Last time la leh ei nongjop bad nongrem te don beit. Kiba jop bad ba rem te ki don beit tang ba leh kumno la leh ei. Mar shu raw kyrwit. La leh ei. New subscriber mo brother. Okay, da fis em sis khublei shibun mo ba phi la subscribe ïa ka channel jong Bah Mel mo rai. Biang kein sa kick noh kitu ba offline hoi ngan sa kick noh Freddy Gaming. Go, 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 go. ML Swag, ML Swag buh re em ten. Oh, la klet leh Malung. Kwah lehkai lang bad ki pro. Hello Razel, hello. Razel, Razel, shaei jah Razel. Razel. Kan jong Razel ki don hangne. Tang ba Razel la jah shaei. Ka jinglehkai bad ka jingjop bad ka jingrem ka shait don hi. Tang ba ym lah leh ei mo. Ka jingsngewrem ïa kata. Iya hana. Iya hana. Come on R1, come on. You are legend, legend R1. Oh, na jngai ruh ïoh headshot beit tang ba phom pra beit khlieh jong SK Malung. La wai Malung, pyneh to khlieh jong phi hynrei kumtu tem long rama Malung. Malung, Malung, pyneh kche tu Malung, kche tu Malung le. Pyneh khlieh jong Malung hynrei kumtu tem long re. Kru R1 te bhai. Na jngai ruh pra beit te shotgun na khlieh. Oh, kham ai helmet tu ni bhai dei. Kham ai tupia de ta ka daw kham jem khlieh khyndiat. SK Malung. R1 pat ai niam. U, R1 tap tupia tu le, kham eh te tupia ruh. Khlem helmet ruh te ka tupia kham eh khyndiat tap. R1, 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 legend. Come on, SK Malung. Bakla, bakla rukom shah te SK Malung la ri beit khlieh ha, la pra beit khlieh ha i Bah R1. La pra beit khlieh. Go, go, go. Bakla rukom mih ka khlieh, bakla rukom ai gol te la pra khlieh ha i Bah R1 mo Bah Malung. Boss, phi ai kyrteng kumno ha Insta? Yes, nga ai kyrteng ML Sawkmie ha Insta, FB, ha YouTube. Sim sim bad different. Oh, nga la ong em, Bah Malung. Nga la ong Malung hi phi, bakla rukom mih te la khruid ïa R1. Bakla rukom mih te la khruid ïa R1. New subscriber sa ïarap lang mo kan sa live. Okay to, khublei shibun mo kan sa ngan sa ïarap hoi ngan subscribe. Ai ïa nga mo bro, one game please. Baduh thaba phi hap join password dus. Dus phi hap join password. Ïa sngew. Ïa sngew em phi hap join password. Mo lashai ngin pynlehkai tournament. Sa wan join lashai. Mo lashai ngin pynlehkai tournament, tournament, tournament. Who is Razel? Oh, phi kam tip se Razel dei mano. Baduh, Baduh Thaba. Baduh Thaba. Baduh Thaba phi mut ong kumno kan sai. Phi ai kyrteng Baduh Thaba. Ne kumno ngam sngewthuh. Phi mut ban ong kumno dus. Phi mut ban ong kumno. PSML atmo. Ai ID ngin lehkai lang. Okay, ta, ta. Ai ID ngin lehkai lang. Okay. Bah Rit Bah Deng. Kan sai live brother. Kan sai, kan sai live brother. Hello bro, hello Sultan Khan, welcome to my stream. Nga peit comment hangne nangwei te leh ym long em nga khot ïa u Baduh Thaba te. Oh, li, khot hangne te, me la kumple lang te, ïa, la kumple comment jong phi te ta ka daw. U Malung i te, balei kumne Malung. U R1 Pro te leh, who is ML? Who is 01? Who is 01? I don't know who is 01. Are, oh, la comeback Malung, la comeback, la comeback Malung. La comeback Malung chi. Kynmaw mo lashai ngan ai giveaway mo dus. Lashai la slem ngam ju ai giveaway shuh, lashai te ngan ai giveaway. Mynta sngi ngam ai giveaway re. Te lashai te ngan ai giveaway lashai mo. Sa long be ready. Sa ïa ready lypa, sa ïa training bha lypa beit ban ïakhun beit, para marwei beit, hapoh map heh beit, ïa peit kai. Mano ban ïoh rah ïa ka giveaway lashai. Bai sa ïarap lang mo ngan sa wan like bad subscribe nga ruh dang shu sdang mo ban on stream. Okay to kan sai live ta to. I don't see you anymore. Ngam ju ïohi shuh re leh ïa phi. Kmie jong no, kmie jong no. Hooid, kane kham leh live stream shuh te leh mynta la katno la shi snem. Te nga nang sdang biang mynta ka sngi, shi gil ksoit, shi gil. Nga nang sdang biang mynta ka sngi te dus. Kmie jong no re. Te mynta ruh tang shiphang hi ngan on stream te ngan sa on stream noh shiphang. Te lashai ngan on kham slem noh. Lashai ngan on stream kham slem ngan sa ai giveaway mo. Who is Sheila? Oh, Sheila. Sheila forever. Who is Sheila? Who is 01? U la ai 01 mynta la wai. Okay, R1 wai ti u da kai ni R1 leh. U legend never die leh ni bhai. U Sheila forever. Eh, 01 la ai mynta la jingkyrteng mo 01, 02 pat. Balei ma ai 01, 02 ne 03 ruh ne. Brother, miss your stream. Okay, Venom Rush Gaming, welcome back to my stream. Welcome, welcome, welcome to my stream, Bah Venom. Kham stream shuh la ML la slem mynta. La shi snem la jah leh nang sdang stream biang mynta ka sngi. Oh, shi gil leh khlem ïohi. Hooid, ki shi gil leh ki don kine. Who is ML? Who is Sheila? Who is Sheila? Ai nga ML tu BS2 bro. Em ngan ai bit account BS1 bro. Madus, Baduh Thaba. Ngan ïa khreh sa beit shuwa da ka 1 vs 1 mo. Nga mut on stream tang ba nga i ba phi stream ngam on shuh re. Em ngan tang ngan off noh te dus, tang shiphang ngan off noh. Ngan off noh tang shiphang ngan stream kham ïa lashai. Mynta nga shu on, nga shu on bang ja kumba ong noh, on bang ja. Te lashai, naduh lashai, lashai sngi te ngan on stream bha noh beit. Don't worry, be happy. Dekho na guys, dekho na. Dekho na guys, dekho na. Dekho na guys, ye kya hua guys, ye kya hua guys. Kita ki squad jong nga, na ka guild jong nga hi ki kwah palat lehkai sting jong phi. Okay, Venom to. Venom on noh jong phi ta. Okay, ngan on, ngan off stream te shiphang. Sa noh Venom ngan off stream noh. Naduh lashai shisngi te ngan on stream beit noh u nga sngew. Sngew la kham ka por khyndiat te ngan on stream beit noh mo. La miet palat te da phi, la miet palat te da phi. Ai ID phi boss, em, kitu ba kwah rung guild bad nga sa ong mo. Kitu ba kwah rung guild bad nga sa ong mo, da dep kane sa shi game ngan ai lehkai. Ten ngan sa kitu ba kwah rung guild bad nga, ngan sa ai rung guild. Dei nangta kitu kiba offline kitu ba hap ban pynkhlaiñ ne ban kiew kiew guild ban pynheh glory mo, hynrei te dus la jynjar level shi level 3 na kat ka guild jong u streamer ruh ka guild level 3 level 2 te dus kumta te mlong te dus. Ngam thep shuh leh ki pro ki pro hap thep noh kiba kham khlaiñ, kham khlaiñ pynkiew glory ka guild leh. Aisa tu nahi hoga. So comment ma. Oh kumta, oh my god. Ni da phi sim na. Oh my god. Balei kumta? Chi ayu. Hoi leh, hoi nga kwah leh boss, okay, sa ap khnang mo. Da dep kane sa shi game, dep shi game ngan sa add guild ïa phi sha kiba kwah rung guild mo. Brother, da on stream lang ha kajuh ka por long ne kumno. Long, balei ym long. Long. Balei ym long. Brother, please stream at the same time. Eh, Venom Rush Gaming, te phareng mo, Venom. Brother, please stream at the same time. Oh, Venom chiu te phareng la, la stream la bro te phareng dei. Who is Razel? Who is Salah? Who is Salah? Nga ruh mel nga kwah rung guild bad phi. Okay, ta, ta. Ka sa rung kin mynta ka sngi dang ïoh rung free bad i hana dang ïoh rung free, donkam siew. Donkam siew ap rung free dus. Ha dang rung guild mynta ka sngi dang ïoh rung free, donkam siew re. Mynta phi dang bha bok, dang ïoh rung bad tang ba phi hap pynkiew glory pat kan. Oh, R1 te da kai le. Phi hap ban pynheh point pat ban dup ïoh kiew noh level 4, 5, 6. Ni hynrei te la shu sah beit ha guild ha shu sha juh te la thait le nga ruh ban peit guild la jong. Kam kiew shuh le la nunu ruh. U jynjar le, sa tu jynjar le. Brother, sa pynlehkai squad kynmaw ban ai first, jong nga mo, kai squad jong phi, okay ta, Venom. Brother, remember to play my squad. Ih, hana 1 vs 1. Okay, ta select 1 vs 1. Select ga, join password, te password 9090 password. Ma. Come, come, 1 vs 1, salega. Khelega Free Fire. Khelega Free Fire. Good night mo. Okay to, good night da phi Syiem. Good night. La shu emote R1. SK Malung pat, play. SK Malung khrui beit. Nai lad tu R1 chok mo. Nai lad tu Dawan. Oh, nai tu R1 chok mo. Ari, ari ka R1 chok mo ka pro plat ni bhai. Pro plat ni bhai ngi te. Wut tang shi game, last game ngan sa add guild na phi sha, okay. U la wan San Gaming. Amo ngan shim password khyndiat. San Gaming, amo ngan shim password mo, namar ba last game kane. Ngan lehkai. Te ngan sa on stream biang noh lashai. Chalo, chalo, chalo. Phi dang slem ban off stream ngan share ka stream. Em ngan off noh dep kane ba ïu. Ba Venom. Ngam ïu ngan off noh, ngan off noh dep kane mo dus Venom. Shno ja ba Mel hoi ke nga bun kam plat ka dang mynta te la wan mih te ba Mel. Ym pep shuh re sa stream beit noh. Thias, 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 thias. Boss la don stream biang ne la miss bha te mo ïa phi boss. Hoi ke la don stream biang mynta la sdang stream mynta. Oi San Gaming. Ane khriat te kti mynta te khriat shuh. Nga dep ai like, ki bym pat like te like noh thar thar hoi kin. Ksoit nga buh em ten wa, la klet leh ksoit. La klet leh malung. La klet leh malung. Kane ka dei last stream mo, ai kiti ba kwah ban rung guild bad nga sa ready lypa mo dos. Kumba ngan sa peit 10 ngut nga hap ban shim beit, 10 ngut, 10 ngut nga hap ban shim guild mo. Shano tu da phi tip re. 10 ngut nga hap shim ban rung guild. Kur kumno kumta shu kynroi beit. Kur kumno kumta shu kynroi beit. Mano ba kynroi? Nga mar shu wan nyngkong nga like shuwa ïa ka stream mo. Okay, shan bor. Te mynta long ta kin dos. Hai, bym stream shuh last time te view ruh ym don shuh te leh. Dei tang la don 20 ngut la best tip top. SK Malung. SK Malung. SK Malung. Ai sa ready noh kitu ba kwah rung guild bad nga sa ong sa ready mo 10 ngut ngan shim ïa nga mo boss wei. Okay, 10 ngut ngan shim. Te dang ïoh beit hi nga trai. Sa ïa batai kyrteng ei sa ngan sa ïa ID guild sa ïa join sa ïa request ban join. La poi lut sha donbor, la poi lut sha donbor. Okay ta. Haj hap poi hi namar ba nga lei kham stream shuh te dos la slem ta ka daw hap ban ïa poi kein. Kham poi ruh ym long te. Rich the power, rich the power. Venom sok mo. Kur ngam nang leh kai only M10 re. Oh, only one, M1887 re. Okay tong. Okay nga la ready mo. Okay, hap tan biang noh hi. Hap tan biang noh hi. Hap tan biang noh hi. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Hui SML, hui sela, sok mo, sok mo kane sela lei te. Sha ar leh ne sela. U la khrut shan ïa shi round dei. Ei, sa ready mo amon di um shan ïa tok den sa ready lypa noh Malung next phin sa ïoh. Sa ready lypa noh next den ban ïoh ban wan rung guild bad nga mo. Ngan sa ai ID guild shibit. Ngan sa accept ma nga sa batai kyrteng jong phi ngan sa accept kiba kwah rung guild kum kwah rung guild kein te last game kane pynlehkai te ngan sa on stream biang lashai ngan sa ai tournament mo. Lashai te thias giveaway beit thias. Upgrade di um sa nga mo dos. First Doom. First Doom. Nga tharai leh pule comment hangne ka wan palat da dak dang phareng nga jynjar pule ruh. Dep shuwa shi game, game kut. Em, dep kane, dep kane ngan sa ïu mo sa, ngan sa ïu ngan sa, ito sa, ngan sa gili phi sia mo. Lashai ngan sa on stream biang. Dem ta sngi te tang tu hi ngan sa off stream noh shipang. Ne re jait. Am dei re ban on ta sngi ruh jait ba la slem kham on stream re on la ka on noh. La ke se ba ja. Just very, very create. U dakaid de u shan dei hoi keiñ dakaid u shan dei. Dakaid. Bano ïa khur ni shan, bano to. Oh, bad R1. Bad R1 dei. Kane mo lashai sa ready ka tournament ma. Lashai sa ready ka tournament. Tournament, tournament. Mynta sngi te ngam ai tournament re. First Doom. Kret la. Dakaid sha shan dei. Hello Mel. Shano. Keja. Phi call ïa nga ne phi bakla. Nga bakla hoi, bakla keiñ. You call me or you are wrong. Nga bakla ym dei ba nga call. Hello Mel, hello my brother. Nga la kwah lehkai bha stream jong phi, phin ai ne em? Hoi, ngan sa ai Pynshai Gaming. Yes. Ngam lah re ïa u shan. Kait le u shan. Mele dam lah ruh, mele, mele. Ko Liza, pha wan peit ha stream ta ka daw. Phim ju on live stream shuh dei, hoi keiñ nga kham on live stream shuh. Mynta te ngan on stream beit noh, phi call ïa nga da call nga pat phim pick. Nga dang stream te Liza. Ngan sa pick. Ngan sa call sa shipang ap. Ka mon R1 bro. Sa syrau R1. R1 ti ei kitu ba kwah rung guild bad nga sa ready mo dus. Sa ready mo kitu ba kwah wan rung guild bad nga. Sa ready mo ka por mynta jong phi 10 ngut ngan shim mo. Don't act you. Eki la poi shane hoi keiñ. Eki R1. La bye bye le eki, eki R1. R1 la bye bye le. Oh, dakaid, dakaid, dakaid ni bhai, dakaid R1. Dakaid ni R1. La dep like mo Mel, okay Khasi, BKT, khublei shibun. Oh, BKYT, na BKT ta. Thiat, thanda, thanda. Hoi, boss. R1 ka mon bro, khuid sa syrau. Khuid sa syrau, kham i bang ka game. First Doom. Bye bye. Tata, gaya, khatam, goodbye. Ei, kitu ba kwah rung guild nga wan noh ma. Wan noh, ngan kick lut noh kitu kiba, ngan kick noh kitu kiba offline na guild, ngan kick noh kitu ba offline na guild ma. Bye bye, good night, good night, good night, good night. Ei, shnong tu, shnong tu, shnong tu, shnong tu. Amon ai ID guild ma, peit sa level 3 le guild jong Bah Mel. Ish. Guild level 3. Good night ma bro. Okay, good night. Kitu ba kwah rung guild wan ma. Am dep tok. Sa itu ID ruh. Tu ID mo, amo ID, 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 3080656565651665, 6164. Tang 10 ngut ngan shim mo. Tu ID jong ka guild. Join noh, join noh mynta ngan. Tang 10 ngut ngan shim mo. Kloi Wood. Tu ID, ID Guild hoi, ID Guild hoi te boss. Tang ba kynmaw ban pynkiew glory ma. Shi kitu ba offline ne 30 sngi. Kpa me 30 sngi ne ngan kick noh. Wei shuwa offline 10 sngi. Nangta, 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 nangta de, nangta de tang 10 ngut ngan shim mo. Nangta de ne ba ne ngan kick noh la katno. La katno, la katno, la katno. Eh, hey, bhai sahab, poi mesti aim tu. Ma. Tang kitu ba kwah rung guild ma, Kloi Wood. Tang kitu ba kwah rung guild, aman, kick noh kitu ba offline, ba la slem, la slem, la slem. Dan em. Tu ju online noh, kick noh. La slem ne 13 sngi. Mno ne. 13 sngi ne ngan kick noh ne ruh. Kloi Wood, Kloi Wood, Kloi Wood. Tang kitu ba kwah rung guild ma. Tu ID guild hangtu kloi, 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 kloi. Kloi, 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 kloi. Te mo lashai ngan ai ngan pynlehkai tournament mo lashai mo. Du, wei. Ym don re. Ym don re. Tang tu ym don re, tang tang wei. Ha, tang tang wei. Mynne pat ba pan nongbun. Kiba bun kiba pan rung guild mynne, mynta ym don re ba join wei ruh. Tu ID nga la pin hangtu. ID jong ka guild, request ban join guild hangtu. Hi, hello. Nga la leh boss, hooid, tu ba kwah rung guild Kloi Wood. Kynmaw mel the noh nga hooid, to lashai ngan sa on stream biang mo. Mynta sngi shu on tang shiphang. Lashai ngan sa on stream mo. Naduh lashai ngan, naduh mynta sngi ngan ong, mut ong ngan on stream beit noh. Tu bei ngan on. Tum, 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 tum. Shaei tu ba ong ngam la shim friend la jah leh. Oh, ni. Friend CR7. Katno la don ba request ban rung guild. Take my friend request, bro. Wait, wait. Lama. Thai leh ka paw phareng, ka paw bad phareng leh jynjar leh ba pule ma nga ruh. Ka paw bad phareng leh kam paw Khasi leh. Jynjar sa nga ba pule ruh. Pule leh comment jong nga ka long kumne. Mynno mynno la request ban rung guild leh. Kam paw leh ne, kumta. Tang iti wei leh. Mynne ki ba pan ki bun leh. Ym don shuh imat dei. Nga ai duh gaming boss, so I don't know. Kane request ban rung guild tang kitu ba kwah ban rung guild ma. Ym don shuh trai dei. Kita ym lei lei dam don ruh. Hello boss, hello, nga la mut on, nga mut off stream phi ba dang wan kata por. He. Okay, te mynne lei ngan off stream noh mo, ngan sa kynduh noh lashai. Ynda nga on stream phi mut off stream noh, se hooid kan mut off stream noh. Ngan sa on stream biang lashai. Naduh mynta lashai ngan on stream bha noh. Nangne shakhmat ngan on stream bha noh. Don't worry. Don't worry. Ai nga bad AKR1 ngan sa ai mo mynta te em. Boss ai team code. Utu ID hangtu nga la ïoh mo. Utu ID nga la buh hangtu. Te kitu phi kwah ban rung guild. Te sa request utu ID guild jong nga la buh hangtu mo. Mut off stream noh, hooid, mut off stream noh. Phi ithuh trai ïa Venom Rush, hooid ithuh. Hooid nga ithuh, nga ithuh, nga ithuh. Balei bym shim, balei nym shim add guild nga he, kham poi leh hangne kumno mynta. Kham poi leh hangne. Peit. I am squad from Venom Rush. I'm sorry, boss. Okay, ta. Ta, ta, ta. Oh, Paw Phareng beit leh te invite, boss. Ym don leh iwei ruh ba ïoh kumno mynta. Ym don leh kumno mynta. Okay, to mynne lei re. Ei, good night mo. Ei, good night, ngan sa kynduh lashai mo. Kyrteng kumno ML guild phi, kane guild ML Sawkmie hi. Kane tu ID nga la buh hangtu mo. Te ngan sa kynduh lashai, te ngan sa pynlehkai tournament lashai mo. Te good night, all of you, good night mo. Dus, wat sngew ei re ngan off stream noh, ngan sa kynduh lashai. Lashai ngan on stream sa ready na mynta ka tournament mo, ngan ai tournament lashai te mo. Bye bye, good night. See you tomorrow.